Sapriang stet ka adhar card thok ka blatho ha ka kerteng jong ukseu u belai kerteng Tommy Jaiswal ha ki katu kat ne ki khubor na Kwaila Madhya Pradesh kala sapriang ba ha ki social media bat ha kate kakat lapan iya ka dur jong ukseu bat katarik ha jong u Jaiswal kalong arpusan tarik u Disember arhajar arpusan ka kentop ya u adhar card nomor thok kata u 07000105150 ya u belayatu ba lashna da ka bapan kala ya u nomor phone da ka bapendap ya ki 0 ka Kwaila district collector ka Ruchika Chauhan kala pentikna sha kilat pathai khubor ba kate kakat kamdei ka basisha bat shamla ai satya u adhar u basisha na kabanta utei ukseu ki he sarkar na kajaka ai adhar ha dabra kilapan pau bakim jusna ya ki ID na kabanta kimrat bat bakane kapau bakadei kadur kabathok ni kaba la shupan kaladur kajing pensisha ha ka website bapura jong ka udai ka peni ba u adhar number umlong ubabyang